Tasisen pat ngap deng sengop halang epi baro deng bajong kane kapor. Bat ngai kuble ro epi lang baro aka kerteng ke bathiang tam. Kabalong unong pen im jongi uji sukres. Ka kubor ya kabangin yo ya kabanya pusan lang bajong kane kapor kabang ta kalong. Ya kabang lapen syong nong rim. Naga gospel ke jong Lukas. Kelanong kabakat pra. Kadakot kabakat lai. Hadu kat sau ki kentin ki pa ong kumne. Henry uta unong krong udah yang najingai umnut wat ban kemit dalaki kemat syabenen Henry ulayai thap yalaka syadem udah ong a ublay to isen yang ubapap nga ong happy ba uneu lalet yar pat sylayeng ubalaksan ban ya uta wepat naba ya ue baro ubapan kraw yalade on penpo te uta ubapan po yalade on pen kraw mat kapang pedeng ya kabangin yo ya kabanya pusan lang bajong kane kapor kalong uba penpo ya lade on pen kraw uba penpo ya lade on pen kraw kane kade kapharsi upharsi bat unong krong nganget babon api philayo sngo bat tip sapang kane kapharsi kadon sibun kijing hikai ki bakan zaman sim hapo jongka kane kabanta kaya thu sapang arngot ki breu ki balat kiu syaka temple banduai ladang ipet iki dekat ke basyakmat kabaya thu syapang uwe upharsi bat uwe pat unong krong ke kaba uni upharsi ula duai ladang ipet nya dekat ke bakat we hadu khat ar uta upharsi haba ula yang ula duai halade kumne a ublei ngangu yame bangamlong kum kiwe gibreu kiba siem da kabor kiba mhak kiba klim lanikum uni unong krong ro nga sha jin it asin sitayo nga ai ka ba shipho na ki e baro kat pangadan kane kalong ka jingdwai ka jung pharsi ka ba ulaksan yela de hakmat ka jong uble handre ki kantin ki ba mi na uni unong krong kalong ba ka jing sngo kandu ka jong u yela ka jong ka pop kajing sngo kenduk kajong uila kajong kapap ha kabaula duai uda ong a ublei to isen yang unong pap kane kapen ba usngo tho yala kajong kapap bat usngo siro yala kajong kapap kabaula thap yala kasyadam ba usngo tho ba kapap jong u kalong persya ya ublei kadon kajing sngo si bat kajing thang ha u ba ula penjat yala kamansim om tanggata udon ro kajing leran bakraw hakmat ublei la ong baula dayang na jengai umnut wat ban kemit dalaki kmat sabeneng usngo ba don hok wat ban let hajan jong ublei henry kajing duai ka jong u kalong ka basyong khya kata ya ka baula ong yakini ki kentin ya kanika kentin isne ka ba pen iba don hok ban yo na ublei namar baulong bapap kaba ap ka jung u kalong ba ubleun pen sitam ya u kaba khadu kalong kaba sngo tanat kata kaba ong ba ya u baro u pen kraw ya lade on pen po te ya u taw ba pen po ya lade on pen kraw nagani ka pharsi ngakwa ban ra sapi ki artli ki mat lani ki sambo perkhat lembajong kane ka por kata ka banang kong kalong kajing sarong kalong kajing wet hakmat ublei kajing sarong kalong kajing wet hakmat ublei ladang ipule naka kitab probab kalanong kabakhan reo kada khat kabasan kabaong ubreo baro ubasarong kada onut ulong kajing ijli hautrai la ki yakso parakti on omlat na kajing pansitam kajing sarong ka khangi kajing sngoto kajongi ya kapop bat ya kajing don kam ban kala ka bamon kajing sarong kaya lamingi sa kajing syanya halaga jong gabor ha kajaka bangin syanya akabor kajong blay bat kajing yalam kajong u kajing sarong kapendu ya kajing kerku na ublay kajing sarong ru kawan ra ya kajing bom smutu jengmon bat kiwe kumta kadon kami ngi bangin penrit yala de hakmat ublei habangi duai ro kadon kami ngi bangin penrit
Bat IT yala de. Bat ublay un sngap ya kijing duai jonge. Ngin panro ya kapasisha kumbang ii. Bat yo sngo ya kijing duai unokrong kijing duai kaba kalong kaba lengkot andre kaba pan ya kijing sisa. Bat kaba ar kalong kijing kala kaba mud kalong kaba donkam kijing kala kaba mud kalong kaba donkam. Ar ki chronicle kala nang kaba nyaw kada khat kaba khatsa kaba ong. Lada ki brio jonga ya ki bala khot daka kerteng jonga kin penrit yala de. Bat kin duai bat kin wat ika khamat jonga bat kin phaino na kalenti boman jongki kumta tengan sngo na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki kajing kala ka bomot ka pen sngo thu ya ka pop ka balong persha yau blai bat ya ki we kajing kala ka bomot ka wan ra ya kajing im ka bat thamai bat ngin yo pedang ya ka bor ka jong man sem khod uban ya lam shu ya ka bangin im ya kata kajing im ka baru blai ka badai kat kum kamon ka jong blai ngangit balang ba kan ka khubar kan long kajing pen kandit pen reu yangi bangin im bat duai da kajing sngorit bat pendam rit akmat ublai ka balong ka ban pen sngo bha ya ublai unyo ban kor khui kan ka khubar lengkot leng bajong kan ka step na ka banta ka buram ka jong blai amen tongin ya duai kaburom mat kajingo ngi ai semetrai ublei ubadap ki jaka baro bat ublei badai hok pan yo e kajing yaro ya kajing yalam ka jong me kham tam e akane ka por ya ka bangi yo ya ka ban ya puson ya ka ktin ka jong me bat ka ktin ka jong me ro trai ka pan kan mau yangi ya ka bangin long kita ki bas ngoret ya ka bingin yat na kajing ngoret ya ka bangin kop ka kajing ngoret ka kajing yam bat in penrit yala dia khamat jeme na marngi sngu thu atrai ba ka jing sarong kalong ka jing wet khamat jeme kum ta trai ya rap yangi ya ka bangin la ban iem ya ka jing em ka bas nguret ka baya dei kat kum kamon ka jeme ka ban pen sngu baharu em ya trai sim ko pai ka por barang sa baharu ka jing em ka jonge sngoru ko pa ka jing wa shakri barit jome hakar teng jisu ngadong ai pan kini bra amen